ngilahap hagini kisngi ki bakendet bangin penkut no ya kita ki blok kongres jongi ki badon hakiba kita ki khat arteli ki constituency habaki nong yalam jong ka seng kongres ki lami jendet na ka parti ka jongi ngitmu na ka benta ka jingbha bat ngida kerpat yagi nong kersyan bakinom sngow her ya kani ka kam ka bangile namar ban sya biang yaki nong kersyan jong kita ki khat arngut ki MLA ki bangioi ki badon tang khendet ngut bakin pen sngow tho bakla biang yo pat ba hi borok babalami maki lakut ke seng kongres hakita ki khat arteli ki constituency kalong ke babakla namar ngingi don bet kata ka jing shania kata ka jing scam jong ka jing nyet ke jongi ba kinong kersyan jongi hakini ki khat arteli ki constituency kin yai kersyan yengi ngin wan lam ki khmat ki bathmai ngin ai benta ye ki khon samla ngin ai benta lem ye ki kenthei lada ki dei kita ki badon ya kata ka jing job lupa na ki kam ki jam ki bakile bat na karukom penklan jong ki ya kita ki blok kongres ki jongi ki badai ki bodlom jong ka seng kongres kabaar ka jingrai ka jongi ka long ba ki don kat tu kat ni kita ki national organizations jong ka party ka jongi ki ba trekam ha ka jelam Meghalaya kum ka NSUI ke NSUI kadon la ka jong ka jing penyat nang the na Delhi bat habang iyo i balap i jindet ya kaseng da kini ki khat arngut ki MLA jongi ngisngau badon kam ban pen sange shwa ya ka jing pentri kam jong kita ki kenhon jong ke NSUI ha ka jella ka jongi bat ya kani ngiladep ai report na do ka arpu nyau terik syathi senong ba Delhi ka badai ka headquarters jong kita ki kenhon ngin hap sim shu ya kum kini kirai na ka benta kiwei pat ki party organizations kum ka Sevdal ka Mahila Congress ki ba lesi don na preng jong ki ban board ne thmu ban penjot penjular ya kini ki seng keme ki ba penyat da ka seng kongres nanong ba Delhi jongi